ka Nartiang Mudop Coordination Committee, West Jaintia Hills District, ha ka 6 tarik u Risaw 2021, ka la lah ban ïakynduh ïa u Director of School Education halor ka jingshah ïeh beiñ ïa ki skul ha kitei ki artylli ki shnong, ka Nartiang Pohshnong Government LP School bad ka Nartiang Mudop LP School, ha kaba ki nonghikai ki duna bha bad ki ïing skul ruh ki la shu ïeh khlem wan ban shna pynbha. Kane ka wanrah jingeh ïa ki khynnah ha kitei ki skul. Ki la pynpaw ruh ba ka skul kam biang ki jaka shong, wat ka pynkhana ruh kim ïoh kaba biang hapoh kine ki skul, bad ki la ïathuh ruh ïa ki jingduna ki tiar skul ban pyndonkam bad kiwei kiwei. Ki la kyrpad ruh ban thung shuh shuh ïa ki nonghikai bad ban shna pynbha noh ïa kitei ki ïing skul. Ha ka jingïakynduh bad u Director, u la ong ba un shim khia ban leh ïa kaba donkam halor katei ka jingdawa. Mynta sngi wan ngi kynduh ïa u Director jong ka Education. Namar ngi dawa ïa u ïa kine ki saw tylli ki mat jingdonkam ïa ki skul, Government LP School, kiba don ha ka shnong Nartiang bad Mudop, West Jaintia Hills. Te ngi la dep ai ki jingthoh mynta ha kine ki sngi kiba la dep ruh, ngi la dep ai jingthoh ha hangtei ha Jowai, ha DI. Te i ong la dep forward sha Shillong. Te ïa kane ngi wan ban remind, ban remind biang shisien ba ki la treikam ne em kine ki jingthoh jong ngi kumba ngi dawa ba kin repair noh ïa ki skul kiba la jot. Namar ka skul ba mynta ki government school ha kitei ar tylli ki shnong ki la jot shibun palat, la don jingma ïa ki khynnah skul ba wan skul hangto. Sa kawei ruh ka point ngi dawa ba duna palat kine ki nonghikai. Ïa mynta hi katu kawei ka Nartiang Government LP School ka don tang uwei u nonghikai. Hadien ba la leit noh kitu ki contractual. Te ngi kyrpad ïa u Director ba un pynbiang noh ïa ki nonghikai, khnang ba ki khynnah skul kin ïoh jingmyntoi. Namar kumba long hi mynta don tang uwei u nonghikai. Te um don por ban hikai ïa ki khynnah skul kiba don haduh 138, 140 ngut. Te u shu long tang u judge uba ki khynnah ki ïathuh ba ki ïa shoh, ïa dat, jah u rubber, jah u pencil. Te um don por ban hikai ïa ki. Te kumta ngi kyrpad jur ïa u Director ba un shim khia ban phah noh ïa ki staff ruh. Bad sa kawei ruh ngi kyrpad ïa ki ba kin pynbiang ïa kine ki toilet, namar kumba long mynta ha kiti ki skul ym don ki proper toilet. Te sa kawei ruh ïa ki water tap, namar khynnah skul hi ki donkam ïa ka um. Te ym biang ki um bam um dih ruh ka long ka kham shem shitom. Te ngi kyrpad ruh ïa u Director ba un sngewbha ban shim khia namar ngi la dep ai jingthoh da ki process. Te sngewbha ban shim khia ïa kane. Tang ta.